Kesngi bersispak prapulai. Harga keteng upah kun mesim berkut amen. Kutra Jisu penselek ingin mesim berkut jomi. Kashti benikong Petrus. Kalenong ke benikong. Petrus apostol Jisu Kris. Ha kitu kibasa prat ke leng ke Pontius ke Galatia ke Padosia ke Asia bat ke Bithinia. Ha kibria belajit kat kum kajingmang ublai upah. Ya ki balapun kentang da umun sim ban im ha kajing ko ngu ya Jisu Kris bat ban yo kajing pun kut da kasnam jeng u. Kajing ai bat kajing suk kinang roi kerhai hapi. En ya ro ya ublai bat ukpa jeng utrai jeng Jisu Kris. Ubada kajing isin ai bakrau jeng u. Bat da kajing pimlipat Jisu na kajing yap walaupun penkat ma yangi sya kajing kenmen ba kabayo jing im. Sya kanong peteng kabamla syuk ban puut syuk kabamla ban slor no ne ban bit tingit. Ya kabalabu kerpang hapeneng na kebenta jengpi. Ya kiba ublei usumar da kabor ling ba kajingai. Na kebenta kajing pen im ya kabala kre ban penpau ho kisingi bakhadu. Dondau bopini kemen hang ni sipor pilak ban syam lanot ni nabun kijing tenju. Henry kani kalong kumta nang baka jinget jengpi kabalong kam kodor ban ya kaksiar nela bala perang na kading kanlong kababit ban yo kajingaro kanam bat kaburam onda Jisu Kris uan pau. Wala pimpat jiyo iyo pi u bat klem da yo iyo mentah tu nget u bat to syat kemen da kajing kemen badan buram bat bamla ban batai. Kum usok jong kajinget pinyo ya kajing penim. Kani kalau kajing penim ka bakinong yatu lupa kilawat benia ba kilau tu kit. Kila yatu lupa ya kajing les bun ublay ka bansawan long ka jong pi. Kila tu kit ikipor ba kijing long pertai ki ba umensiam ukris ubadan hapo jong ki ukudo namar ulay yatu lupa ya kajing syak stom balamang ya ukris bat ya kaburam ka ban buat. Kila tip da kajing penpau ba kata ka ba kipen bit kamdai na ka benta jong ki. Henry nak kebentar jeng pi. Ban mentar la penasya ya kata pi de kinong yalap. Kibala wanra ya ke kubor babhasya pi da kabor jeng mensim bakut. Ya ubala pak na peneng. Kini kilong ki ai kiba ki angal ki terang ban wat jeng tim. Namar kata pi de ban pentebet ialah ka jeng jeng perkat. Ban im adekal tu ban syet lut ialah ka jeng kermen ha ka jeng ai ya ka ba anwan lam hapi ha ba Jisu Kris unwan pau. Kum ki kun bako ungu wat pendam ha kijing ko abrai kibala bang kiba pila bang mensua ha kijing bam tip jong pi. Henry tu kelalong kiba ku ya kijing le jingkam jong pi kat kum kadur jong uta baku ubala khot ya pi. Tu kan mau ba kijing to ka ong. Tu long kiba ku namar nga ngalong ubaku. Ha kijing dwai jong pi khot kpa ya uta ubabishar ya away pa away da ka hok kat kum ki kam jong u. Nakani kadau tu le dan buram kat ba pidang syong basa hari nong way. Tukan mau bala pelat ya pi nak rukom im thala ka bagi department jeng pi kila ai pateng hapi. Om da kanu kaspa aksiar ne rupa ka basep ai. Henry da kasnam bakodor jeng ukris. Kasnam jeng ukun lang brot batlem bat baklem tok bria. Ya ubala jit shwa ban seng ya kapatai. Bala penpau nak bentar jeng pi hakini kisingi bakhadu. Deira u bapi ngai ha ublay. Ubala penmipat ya u nak ibayap. Barulah kentiu buram u. Kajinget berkajingkan banjung pi kisong teli ha oblay. Dah kapaka ungu ah kajing sisya pina penku ialah di bandup iet jana ialah kipara. Namar kata tu ya iet mar keliang barabon naduk kadonu. Lakha biang ya pi om na sembai basep henry ubam sep. Dah kektien ba em bat bayai ne ajong oblay. Nabah kibri baro kilong kum uplang bat kaburam jengki kalong kum utiulung. Uplang utulorno usenti usulorno. Kektien usrai te kane si junam. Kata kektien kalong ke kubor babha balaya lap hapi. Kektien jong utrai. Ngis ngongo ya ublay. Mentah kasing ngis sedang ya kani kasiti baningkong sya jong Petrus. Kaba ulat ho ningkong nak dekot kaba ningkong ngin syam nak bentar jong no kaba u Petrus utho. Kata kajing ong jong u dei tho nak bentar kitu baro haki diaspora mung ong ni haktin khasing ong kini bala syak sak penpret kibala sapret keleng kemur kamtam kiju kibala sapret keleng kijaka na sya Pontus sya Galatia ka Podosia Asia Bithinia bat kini baro khaj om dei tang la bentar jengki henry nak bentar kibri baro khaj ba ublay ulajit ba ula penkentang ki iwei pewei da umen sim bakut
Hakani ke jing ong kani ke tin sedang jakani ke siti ni syamba kani ke jing jiet jong ublei ngi iwei pe wei bat lapan kentang ngi iwei pe wei da mun sim bakut lingba ke jinget jungi ha u Jesus Christ lingba ke jinget jungi ha u Jesus Christ bat kani ke jing pen kentang ngi kawan ban penlong ngi iwei pe wei ki bako ungu bat ban yo ru ya ke jing pen kuat bangilong ki bako ungu bat ban yo ya ke jing pen kuat ke ai ke bakong san ba ke jing em jungi kham tam kong ki Kristan kabaningkong ay kadi ka jingko ungu. Ka jingko ungu kalong ka bakong san ba ka jing em jingi. Ngila bandan ka jinget ban pen kenria ay kilum. Ngila ban nang ba ki tien ki tile. Ngina abal ban nang ba ka Bible ban yalap ban kumta terter. Ladang yum don ka jingko ungu kalong ka ba ma ba nak banta jingi. Ladhi puli ka kitab jong Samuel sepang usol. Balai ulah kenta je baru balai ong no ublei ukam kwa ya ka jing ko ungu bane ka jing terwa jing kinya ka jing bam ko ungu lani ka jing ele persya kalong kum ka pop jing mani blei thau kalong kum ka pop jing le bertong kata ba tien jong blei ka ong ngi iwei pe wei ta ka dau la priang ngi la mang ngi la pen kentang ngi da mun sim khoi kanang bangin em ha ka jing ko ungu ya Jesus Christ uji suhiru ulapan iya katakan uksaban ko ungu siti siki Filipi ka ong ulah ko ungu adu ka jingyap halor ka ding penakeng uji su ulawan na beneng ulah ko ungu ek baro khoi ulah ko ungu ek sanjur jong upa haba khadu ulah IT la ka jing im na ka benta jing iwe pe iwe bat ka ba ar ka de ka jing pen khoi yangi iwe pe iwe beng nang roi ha ka jing khoi namar balai ublei ulong ba khoi yangi iwe pe iwe la khot ban long ki ba khoi hagi dukat bakhat san kan riu upetrus beteng beng ta ka ju ka phang yangi bala khot syaka jing khot nang ta pada hagi dukat bah nyau bu pra ong ni mentang ngi sya jinjar sipol ngi sem lanot sipol nak benta ka jinget kani ka long ba khanang ba ka jinget jungi iwe pe iwe ka jinget ka balong kham ko dor ban ka siar ba ne ka rupa ha ka perthai ngila ban ong don hi ka we ka ba kham ko dor ban ka siar Hendrai upa Petrus uang ka tin jo blek pen kan mau ngi menta ka sing ka ong ba ka jinget ba piyo ka jinget ka ba mangi ngilo yo pedang kani ka jing pen sle do mun si makoi kani ka long kham koridor ban ya ka siar ne ka rupa kham koridor ban ya ka no ka spa per thai bangila ban yo om don ka ka balong precious le ba kham kerpang ban ya ka jinget jingi hatu mangi we pe we ngi nyo kon em ka ni ka jinget ka ba mangi ngi yo kat ni ka tin jong blai ka pen kan mau ngi we pe yo le si mangi ngim poi perkhat nang ta ka dau ka tin blai ka kwa pen kan mau ngi we pe ba ka jingai ka ba mangi ngi yo priang kalong ka ba koridor kalong kham koridor om la ban ye pen ber ke kanu ka spa ka phau kan kut ha ka ni ka jing em ka jingai kan ya lam ngi sya ka jing em bam jukut kanu ka spa ka phau ka jinglong koridor kanu ka siar ka rupa mau nai bar khoi kita kin sakut ngin haban no sedien ngin amla ban ra lang ngin ra lang tang ya ka ka jinget na ta dau du khat khandai ong kumuso jong ka jinget kumuso jong ka ni ka jinget pinyo ya ka jing pen em pinyo ya ka jing em pinyo ya ka jing pen em kan ni ka di ka sandur jong blai kan ni ka di ka jing koridor jong ka jinget bun pa dai le sing dang tares pang ki ba sa ki ban sa kut ha ka ni ka perthai ki ban nambut ban ngi sha ka jing em bam jukut tungin pen khlanya la ka jong ka jinget dak ba duai ha oblei dak ba puli ka tin jong oblei ha ka ju kor kom ro dak ba yai ne ha u bat ya kan ni ka jing pen em ya kan ni ka jing pen em am dei oblei ula dak kular bat kan ni ka di ka jing pen em ka ba bar o khoi hinong ya tu lupa ro ki kwa dik dik kila ya tu lupa kila wa jing tip ban pen bana lanu kata ka jing pen em jong oblei kan ulong ni hapan kan mau bakan nyam Kristan la ka Bible kan nyam Kristan ka jinga pher jong kana ki wei pade ki jat nyam ka de ha ne ha ki wei pade ki jat nyam ki briu ki tare ki persyang ban wat ha ei ublei ulong kumno udei kumno kumta terter ki pe ka bor mariang ki ong le si ni de blei ki pe ka singi ka le si ni de ka blei ki pe ka ei kumta bor ko gini ki jing krau ong le si de ka blei henrei ha ka nyam Kristan pade ngi shem ba om dei ba ubrio li wat ning kong yo blei dei ublei ubala wat ning kong yo ubrio dei ublei ubala thau yo ubrio na mara u ye yo dei ba ublei ubala wat yo ubrio wala dah din ba ubrio la kentat ya ka jing ye jong ublei Genesis lai kat san na tadi ublei ubayai ken mau yai pha ai kin ong tu lupa ban pen kre ban ong ba sai kawi ka si an sa pen pura beng ya kata pila pen pulom ma piling ba kapop ublei un sale un sa pen pura beng ba kin ong tu lupa bar khoi kila ab khmi lenti ya kata
kilap khmi lenti ya kata nadu kapor jong adam mat ke im kilap khmi lenti ya kata jing pelat na usok jong kapop jong ki baro khot kinong ya tu lupa ki kran sepang kani ki pen kre kani bar ki wei ki niam baro khot ru jong kani ka perthai ki no ki riu khrau ki bawan ban batai sepang ublei ki pen kre ngi wei pe wei na ka benta kata henrei habau jisu wan ya kata ka ba baro khot kini ki hajar jar snam kila ya khmi lenti kila ya khmi lenti menta ka urlong hangi iwei pe wei menta ka urlong hangi iwei pe wei kan no ngilong ki badan bok but e kini balai ki nong thu luparo la ne balai ba ka jing tho boro ka wei ka kran spang u jisu la ne ka kodou lenti spang u jisu ka kodou lenti chapang ka jing pendap e jong blai ke boro khoi hau jisu na mar balai ha ga khot ka khat wei ka ong ne umun sem jong ki nong thu lupa umun sem u batre kam ha ki nong thu lupa de umun sem jong u jisu grace umun siem bakoi batrikam de umun siem jong Jesus Christ ka bamot ujo umun siem utrikam ha kini thul pana do mun syar ki hajar senam ha do mun ta takadau kini baro khot ka kdo ba sapang Jesus takadau ka tin jo blai ka ong na baro khot ka jing tho ka long mal persat mun siem ka bamot umun siem jong Christ la persat ki jing tho baro jong jutang barim na takadau maki baro khot ki ap khmi lenti ki pet ki kdo bat ki ten lenti yang i Sha u Jisu. Nak ni kadau la dengi sung tu ini benta. Hakaj gospel Yohanes no bakhat riru khat bakhat ar ter khat wei khat ar ter. U Yohanes ong kom no ka tin jong play. U Jisu ong. U mun sim ba khoi. Un sa hikaya phi, un sa sim na ka jonga. Balik nga ong ba un sa hikaya phi ya ka ba ula yo sngo. Namar ba khoi ka ba un sim ba khoi un sa hikaya phi em. Un sa sim na ka jonga. U ong u Jisu. Un sa sim na ka jong u Jisu. Takadau mun sim jong Chris. Udai unong tho jong ko jing tho ba khu na du jutang barim hadu ko jutang ba thamai takada ko jutang barim hadu ko jutang ba thamai ba khoi ka kdo lenti ngi tang ka wei kata ka de jing pen em ngi i wei pe wei ha u Jesus Christ ka ne ka de jing khot jong ble ngi i wei pe wei but yang ngi i wei pe wei menta la pelai na ka pop jingi la pelai na jing sha te mrau jingi u Petrus wer ni kong ngi ong tolong gi ba khu em ha ka jing em ka ba khu namar balai ublei ulong bakoi ublei bala jiat engi ukhot ingi ban long ki bakoi tak daw ngi den persang ban emah ka jing khoi but namar ba omdei tang kata henry namar ba yang ila siuspa na kirukom embarem omda kanu kanu ka snam omda kanu jingkinya omda unu merat henry da ka snam batlem bat baklem tho obria jong Jesus Christ unong pen em jingi ha ka jutang barem ki jingkinya bar okhoi kamtam e ulang brot paskha udai ban long barbor ubat telem bat ubak klem tho bria bat ka jutang bat mai ka kdo ngi iwe pe ba Jesus Christ ulong ka paskha jungi ulong lang brat paskha na ka benta jungi takadaw ka snam jung Jesus Christ ka long tang maka marwei ka bat telem ka bak klem tho bria ka bak klem don pop e bat tang ka maka marwei kan pen khu ngi ne ki pop jungi baro ka ni ka di ka jing sai ka le ne ka jing karpon karpang ngi iwe pe we ka ni ka di ka jing a jung ble ngi iwe pe we but menta du khat ba fulai ka ba u ka tin chung play ka pen kan mau ngi wei wei ka ong ne la kha biang ye phi om na usmbai ba sep re usmbai bam sep da ka tin ba em ba ye ne chung play kum no ngen la ban em ha ka jing khoi kum no ngen la ban roi ka jing khoi la da la kha biang ye ngi na ka tin chung play na usmbai bam sep kat ba ka jing mut jing par khat ka do nu jingi kampat kha biang ye ngi da ka tin chung play ka jing prai ba ki wei ki jing long jungi kin sak jap no ya sembai ngin sa long borobor sembai ba sep ngin nam la ban sei so henrei ban long usumbai bam sep ngi don kam ya ka jing pen kha thamai kata ka jing pen kha thamai ka de ka jing pen kha thamai da ka tien jung ublei ba u Paulus u Petrus ong su ka ni ka tien jung ublei ka de ka ni ka khubor ba bha ba mangi ngi yalap kat ba mangi nginang puson ni kaktian jong blay kat ba mangi nginang puli nginang duryap nginang pen em yak persang ban em got kum kaktian jong blay nginang puli ka malaka singi wala ngila dap laisen sausin ru ngi puli si puli malaka singi ngi persang ban puson ngi persang ban trikam ha jing em jingi kat kat ba nginang ngam jeliu kat ta nginang khatmai na usambai bam sep kat ba mangi ngim pat tip ada ngin sadang long bai kita ki sambai ba sep la i man kai si sei so la i man sei long henrei telot no takadaw kun man ko para be tungin penlek ya kapor bat ngin pendan kam ya kapor jungi khamtam e ba ngin puson ya ka tien jong play ba ngin dup kha thamai limba ka tien jong play
Enero ya Jesus Christ junam la junam. Amen. Wabneng to ai ba kaching e ka mela ai ngi hau kun chungi Jesus Christ un men chungi ba kading so kaching e ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba kar khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat chung ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but ya kajing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jung kajing senior ka burom jung mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing jung ka jubilee kan kar siu biang hangi ki pen grim jung kajing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pen saprian ya kajing kemen ba kajing sok jung nong pen em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen. Kudono utam Jisu tesin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi